Ki dkhot ka KSU West Jaintia Hills District Unit dei lang wa kiwa chong chnong ka Lapangap, ynne da mih paidbah ki hadien wa tip ki wa da wan ki Karbi dei thmu wa phut wa kynjroi ïa ki deiñ wa da thung ki, kiwa da ïoh na Meghalaya Basin Development Authority. Ka seiñ da ong ka wa manda poi haitai thaw, ym em wan ki Karbi, tang wa da man ki kiwa pynkhreh ïa u ïada, wa da ïoh donhi ïa ki Karbi wa em sa chiliang dei lang wa ki pulit, wa ini da man ka du kamwa pynchrai donhi ïa ki paidbah. Ka seiñ da maham ko leh ïa ka Karbi Student Association, KSA, kiwa da wan wa pyntieñ ïa kiwa chong chnong wa em ha khappud. Dei wa maham chuh chuh wa lada sdang ki, ka KSU man kawa smat wa pynkut wa pynïoh dei kam. Hawa kut ynne ym em jia ïa i wa sñiawsih, ne i awri awra, hadien wa ki pulit ka Assam wa Meghalaya, da ïa kiwa pynjai jai. Kamte da e por ka seiñ ïa ka sorkar wa pynbeit smat ïa ini kam lym kamte, daw thoh ka da ki luti wa khor. Ngi na ka liang ka KSU West Jaintia Hills District Unit, mynta ka sngi, halor ka jingïoh jingtip jong ngi ba na ka liang kine ki briew Karbi ki la thmu ban wan ha kane ka jaka kaba dei ka jaka jong ka shnong Lapangap, ban wan phut biang ïa kine ki dieng kiba ka shnong Lapangap ka ïoh na ka Basin Department ban thung, ban ri, ban sumar ïa ki. Hynrei na ka liang jong ngi ngi la wan na ka bynta ban ïada, ban ïarap ïa kine ki paradoh parasnam jong ngi kiba shem ïa kane ka apot. Hynrei ynda ngi la poi hangne na ka liang jong kine ki Karbi kim shym la wan. Hynrei na ka liang jong ngi ngi la long kiba la khreh na ka bynta lada ki wan ngi kloi ban ïaleh wat da kano kano ka bynta ruh na ka bynta ban ïada ïa ki doh ki snam la jong. Te hynrei mar syn dep hi ka jingthung dieng na ka liang kine ki Karbi nangtai shiliang ki la wan ha ryngkat kine ki pulit Assam kiba synran ïa ki na ka bynta ki wan kum ban pynshrai lane ban insult ïa ngi kiba don shane shiliang na ka bynta ka jingthung dieng jong kane ka shnong Lapangap. Na ka liang jong ngi ngi dap da ka jingbitar kaba khraw ba kane ka jingleh jong ki ka long kaba pynbitar haduh katta katta. Namar ngi ngi wan hangne na ka bynta ban thung ïa ki dieng, na ka bynta ban ïarap ïa ka shnong Lapangap. Hynrei ma ki pat de ki leh pynban da ki kam kiba ym ïahap satia bad kiba kumba ki leh da kita ki kam kiba insult ïa ngi. Te na ka liang jong ngi ngi maham jur ruh namar ngi ïoh jingtip ba na ka liang kane ka Karbi Student Association ki wan mynne kine ban pynting pynsmit ïa ki doh ki snam jong ngi kiba don ha kine ki shnong Lapangap bad kumjuh ïa kine ki shnong jong ngi kiba don ha khappud. Bad ngi i ruh ha ki social media ba u president jong ki u ong ba un sa ka pynkylla Manipur ïa kane ka khappud baroh kawei lada ka sorkar jylla jong ngi ka bakla ban shim ïa ka rai. Te na ka liang ka KSU hi ka kyrwoh kaba shai, ngi kren shai sha ka KSA hi baroh kawei bad sha ki Karbi ba ngi long kiba la kloi bad ngi pdiang sngewbha ïa ka jingsdang jong phi ban kren ban pynshit lane ban pynkylla Manipur ïa ka jaka ka jong ngi. Hynrei sdang ma phi ngi kloi ban pynkut ma ngi. Kynmaw wat byrngem tang ka ktien. Ngi ngi la wan hangne mynta ka sngi ban ïohi ïa ka dur khmat ka jong phi. Lada phi nud ban wan challenge ngi kloi ban ïap. Lada ka snam jong ngi kan plie madan ruh ngi kloi ban ai tang nang bynta ban im bad ban neh u pud u sam ki doh ki snam ki jong ngi. Na ka liang ka seng ngi ngi byrngem jur ba nangne shakhmat nai ka pynting nai ka pynsmit. Lada ma phi phi ïaleh shi ïaleh kumne kynmaw ba ki doh ki snam jong phi ruh ki don ha ki jaka ki jong ngi ha ki jylla ki jong ngi. Ïoh lehse kata ka thma kan wan ïoh ba phim lah ban bah khlieh ïa la ki jong ki doh ki snam ki jong phi. Ka kyrwoh kaba shai na ka liang ka seng ngin ym ïeh noh khunswet ïa ki doh ki snam jong ngi ha baroh ka thaiñ khappud na bynta ban ïada ïa ki. Kane ka dei ka kyrwoh na ka liang ka KSU West Jaintia Hills District bad ïa KSU hi baroh kawei. Na ka liang ka seng hi mar syn wan mynne hangne ngi la ïohi ba kaei kaba jia hangne. Te na ka liang jong ngi ka sienjam kaba nyngkong ngin sa shong ïa ka EC ban pyrkhat kumno ban pynbor ïa ka sorkar ban pynneh ïa ka shongsuk shongsaiñ khamtam hangne shnong Lapangap bad ha ka thaiñ border hi baroh kawei. Te ngin ai ruh da ka por ïa ka sorkar bad lada kam lah ban leh katkum ka por kaba ngi la buh ngi lah ban shim ïa kiwei kiwei ki sienjam kiba tyngeh na ka bynta ka shongsuk shongsaiñ jong ki doh ki snam ki jong ngi. Lei yong i kam ka seng hi i hawaroh u sawdong sawkun yong ka ri Khasi yong i khamtam ha ki thaiñ border. i jong la synran i, i para jong para snam jong i, i Mohoni, u ïap roi ki, shah pynïap ki ha ki wi duwan ki jaitbru. La katno phaw tylli ki mynsiem ba da dew i, sha khappud, shaduh sha Langpih, shaduh shane ter ter Khanduli Mukroh. Kata kamte i leh sñiaw iwa da i ngi snam, ym ye de shah, ym ye shah de i khmat, ym shah de i mynsiem. U pait iwa nang shah pynïap shoh ki para doh para snam jong i sha khappud. Kata kamte ine ka sngi mar ïoh i ka jingpyntip, da pyntip na u Augustan, u man u president jong ka Lapangap unit. Da ong wa ha ka 24 tarik nang wan kita ki Karbi wan pynawri ki. I shim khia i wut wut ïa kane ka kam. I pynmih i shipai jong i kat kiwa em shajan shajan u ïa wan i shane. Te kawi ka khubor kwah u e ïa ki Karbi wa ham pynshrai u re re i. Kate ka khubor e ïa ki.